Pediang siang bah hakan nega por, jong kan nega sengi ke bekoi, ke bekrau, ke bekentang, ke jong play ya kita men basan, jong ke balang, ya ki rang ba balang, ya pi ki prabengai jong ke balang, ya ki prabengai na ki wei de ki balang, bat ya ki perlok ki baya sok lang bat ngi hakan nega sengi ban mane ban yero pendon borom ya oblay. Ban ngai ku blay ya pi wei haka kerteng turai bat nong penim jong iu Jesus Christ. Tongin duai. Turai haka nega por ngidon haka yeng ke jome bat ki prabengai sya ki yeng kisem. Shua bengin sedang ngi nega jingeseng ngi IT ngi penkentang haka kerteng ke jome Jesus. Kerku ya ke nega program kerku ya ke nega jingeseng. Mensim bakho jomeon pendap yaki program barok bat yaki nongi sementa bat yaki prabengai ki perlok keburom ngi aisyame ka kerteung jisu ngi duai. Amen. Tongin nang yai peteng ban syekri lang ya oblay ngini ruai ke jing ruai ke ba lai spa nyau pausan. Lai spa nyau pausan ke jing plau bengai yaki sai kum jong ke raibi melap that da jing ij blay barok saw tuli gitu gitu kot lai spa nyau pausan. Ya kisai kum jong karai bi melaphan da jing ij blay na po kili leba ijli mila kring na jing isnei atrai Jisu ya kaningam laban klen atrai Jisu ya kaningam laban klen ya ubas niu babam mantam la ubah rene bakra baro meken tuban melam sya ublay utrai nong thang atrai Jisu ya kaningam laban klen atrai Jisu ya kaningam laban klen ngadon ayu diha pertei bangandon hok bandawa yang alatin da kabor blay katalong kaspa jonga kamon jong me tangkatang akwa banle kamon jong me tangkatang akwa banle traken rangan syakriyamin kat bajing im kadangsa kanu ba me ong ti ngagloi ban lengam kernga kerteng jong me banyalam ngas ngobhae kerteng jong me banyalam ngas ngobhae. Te shwa ban duai
ngan pulih na kaktin ka jong play ka bangila ban shem na ke kitab Isaya ka lanong ka bakhat lai ka dekot ka banangkong ter ka jingkit ka Babylon ka bau Isaya ukon Amos ulayoi to si ya ka lama halor ulom balangkoj penjam ya ka kaktin haki ka wekti bakin rong siya ki kardop ki bakraw batri. Nga ngala hukum yala ki bala kentang sisakeng. Ngala khot yala ki bakraw bor na kabanta la ka jingbitar. Wat la ki baya kerkok serong. Ka jing sawaw paiba hakilom kumju kumupai lang babon. Ka jing sawa ka jing kanwin ki hima ki jai benriu ki bayalum ye lang. Utrai ki paj ulum paj banilet thma ki wanna kari ka bajengai na ka bakut ka beneng utrai hikeng bat ki tiar ka jing ki bitar jong u ban penjot ye kari barok ka wei tolen nyar phi namar ka sngi utrai ka hajan kum ka jing penjot na uba donbor barok kanwan namar kata kikti barok kin telot no kadonot ubriu barok ru kan no bat kin khawek ki jingsu bat ki jingkuslai kin bat yaki kin pangkum ka breu ka basu khon kin yapet lengo parlok ki khmat jongki kin long ki khmat ka thlik ding hakmi ka sngiu trai kan wan ka barunar daga jingbitar bat daga jingki bitar ban pelong ka ban kenja ya kari ban penjot ru ya ki bapop jongka nakari namar ki klor ka beneng bat ki kanhun jongka kinom ai ya la ka jingsai ya ka sngi on pendum ha ka jingmi jongka ubnai ru on unom penteng shan ya la ka jingsai tengan pensitom ya ka perthai namar ka jingsniu jongki bat ya ki beman namar ka jingbam hok jongki ngan penwai no ru ya ka jingle kraw jong basarong bat ngan pen po ya ka jingle meng jong uba i sherkai bat ka wei pat ka benta na ga gospel Lukas khat lai la nong ga khot ka balai bat ka basan nga ong ha pm re lamda phikala ka bamut phi baro phin jot no kumju ka khot ka basan ka ong ya ka ju hi ong jisu nga ong ha pm re lamda phikala ka bamut phi baro phin jot no kumju to bleun kerku habang isngap bat sa skor ya ka ktien ka jong u ngin ye lek lang so blei ha ka jing duai ko pa jong yu bah beneng ha ka ne ka no phai ka jong ka ne ka sngi ka ba khoi ka ba kraw ka ba kantang ngi wan ha ka yeng ka jome ngi don ha ka yeng ka jome ho ki pra bangai se ki yeng ki sam ka jong ki bat ngi ai ngo ye melong blai badap de ka jing ye ka jing snai melong blai ba khoi ba hok ba shisha batang yame badai ban ai ka burom ka jing ro ka jing pendon burom ngi ai ngo yame ba medon bat ngi wei pi wei I dekot jong ka balang ki parlok ki bangai lemba kini ki sngi ki balalai no mela ri mela sumar mela yada mela kenen na ka jing ma ka jing sniu mela karkhu ya ka jing yem ka jongi wei pi wei bat hakani ka por atrai hakani ka sngi ka bakraw ka jome ka sngi ka bakhoj ka bakantang habangi don ha laki jong ki yeng ban mane ban syakri yeme yarap yangi bangila ban ai tilut yala ka jong ka jingim met bat mensem ban penkentang yala de hakani ka por bat ngin pelek jingmut semeu blai hakaban mane bat ban sngap ya ka ka memon ban kren oi ngi IT ko try yangi wei pi wei ngi penkentang yangi haka kerteng ka jome try pendap yangi do mensem bakho jome ai ngi ka jing start ka jing sampang ka met bakoj bakia ngi duai ba men nang yai tap yaki prabangai da ka snam ka jome nang yadan ka jing ma ka jing sniu bat na ka ni ka jing pang khlam covid khat khandai hoi yaki to ki ba yo ka ni ka jing pang khlam covid khat khandai ai ba ka khti ka jome kan khta yaki ban pen khia ngi kam ganti ka jing jingam snam jome ha ka met ka jongki bagane ke jing snam jome kan thang yaki khnyang jingpang kan penkhia kan rot dengkhong yaki ke jingpang covid ka baki banget ki yo
Ngi duai ruha ka nega por ba menang kerku ya ka jing trai jing ta jong ki prabengai menang kerku ya ka jing pule ki khon khna ki khon samla hala ki jong ki benta ki lain ba ki pule hapdeng gi ne ki jing ka ba ki pule abla ya rab ki laban job ai ki ka jing start ka jing shempang bat ngi duai ruha ka nega por mendon bat ki dekhot jong ka balang ki ba pang ki ba sitom hawai hayeng hospital men pen kia ya ki de ka khti ba don born ka jing jingam snam jo mengi kam kan ti ha ka met jong ki don na pedang git khot ka balang ki bala jingai ki bala phaidin ki bala ngop ka jing sneu ka jing di buai kum ka kiat ki drugs bat kum jura blai ha ki wei ka jing sneu ngi duai ba isne banom klet banom ino ya ki atrai mun sim ba kho jo me un kren un kta un pen kendu bakin kala ka bemot kin phai shame bat kin wan sya ka balang ka jome ngi duai ruha ka ne ka por men don bat ki prabengai ki bas nyausi namar ka jing khlat ki bahayeng hasem jongki hoj atrai men don bat i wei pi wei de khot jong ka yeng ki bala du no ye ki bahayeng hasem jongki pentengen ye ki men sim ba khoj meu men sim jong ka jing pentengen ye ki ai ka jing suk ka jing kemen but ai kabor hakum kane kapor men kershan da kabor blai ke jome ngi duai na ka benta jongki hoi ki don ki bala sha ino hau kpa ka kemi ki sa konswet long ma meu kpa ka kemi uban pe ban kemi uban sumar ban yalam ban yada ban pendap ye ka jing don kam jong ka jingim ki don na pedang ki prabengai hoi ki ba khuslai ye ka jing don kam jong ka ne ka jingim ki ba duk ki ba kerdu kham tam ya rab kim de ban khuslai namar me ong wat khuslai han rengin wat chua ya me ki hima ka jome ya ka hok ka jome ki eke baron sa ailang tam yangi ngi dua ya rab bakin pai shame ki khmat kin wat ka jing rab na me oi kim de ban khuslai ka jing don kam melong blei jong ki jing khu men pendap ya barok ki jing don kam jong ki ngi dua ru na ka benta ki long ying long sem jong ki prabengai ki badon hapedeng ki jing hapedeng ki jing yele hapedeng ki jing kenram hapedeng ki jing bam shong suk shong sain ngi duai ba men isnei ko trai ban thau thmai ban pen bahai kita ki long yeng ai ba ka jing suk ko jome kan wan hakini ki long yeng ki long sem o ngi duai ki khon ka balang ki prabengai ki badon shabar kane ka jalla ka jongi haki jing pule haki jing trekam hangno bakin don ngi kam ganti ka snam kan tap yadan ka jing ma ka jing sniu nagane ka jing pangklam ban ngi duai pendap iki do men sim jome ai ka bor ka jing start ka jing shampang karkhui ka jing trei karkhui ka jing pule bat ngi duai atrai men sumar ki khamtam yarab bakin kan mau bahaba ki don jingai na ka yeng na ka balang kinom klet yame nrai kin im ka jingim hakaban pendon burom yame hangno baki don kin long ka jingshai kamlo shakito ge pat tip bat itho yame u jisu ublai ba im bat uba shisha ong ngi duai ki dekhot jong ka balang ki bala no karta ki bamla ban wan shaka yeng ka jome ya rab bakin snyeu ba medon rengkat bat ki kinom snyeu kenja kinom snyeu long marway nrai atrai ngi duai ba mensim jomeun pentengen pensai bor iki oi tukor khu ko trai kini ka program ha kani ka sngi hoi baro ki benta jong ka program mensim ba khoi ban pendap bakan long ka jingkar khu ya ki prabengai hoi ya ki parlok parjor ki ba ya solang ban mane ya me ha kani ka po ngi duai ro ko trai ba menang kerkhu nakabenta ki doktor ki nos ki ba sumar ye ki nong pang khamtam kini ki ba pang covid nang ai ka bor ka jing stan ka jing ko jing khia ka khti jome kan don lam rangkat bat ki hoi trai ka ne ka por ngi duai nakabenta ka shong suk shong san bakan wan pat ha ka ne ka jala ka jongi khamtam ha shlong khnang bakan nom thot ka yai ka yeng ka trai ka ta bat ban shakri yeme trai tu don bat ngi ha ka ne ka sngi ki program ki badang sa jongi map ye ki like kilet shim ke burom shame nabai ki nengi pan ha ka kerteung turau nong penim jongi Jesus Christ amen to menta pat ngin penkentang ki jing aingo tengin ya duai turai ngi aingo ya me ba melakar khu ye ka jing tre jing ta ki kam ki duk na ka jing tre na ka jing kar khu jome ka jing tre jongi ngi wanra apat hakmat jome ki ne ki jing ai ki barit ki jongi bat haswa ba ka balang ka pendon kam ngi IT bat ngi kentang ha ka kerteng ga jomeu Jisu isne ban kerkhui kini ki jing ai kin roi kin man ba ha ka no go banta ba ka balang ka pentrei kam trai Jisu kerkhu
ya ke jing trai jing ta jong ki pra bengai barok ki badon benta ban no ha ke jing ai ngo bat ki bam yo benta ro kerku keburam ke jing ro ngi ai sheme ka teng jisu ngi duai amen te menta pat ngin yo ka jing ruai ka bakerpang ban ai ha pedeng jongi dei Mr. Anderson James Jerwa tinga khot ya I Mr. Anderson James Jerwa ba insyong bahaban ai ya gani ke jing ruai ka bakerpang ha pedeng jongi ha kane ka por ni kong nga ai ngu yu blai bal open la ngi ngin wan ha kani ka por ban sakri u lingbak sur jing ruai ka pertai ka bang im menta bon tang ki jing pensyoi ki jing pang mat ki jing snio ki baharukom tien ka jong blai ko ong kesnam jong trai bat nong penim jongi kala ban penkhia ini na ki jing pang ki jongi kan pen khuoj ki pop ki jongi bat tong ngin ngai ya ke ka bak tien blai ko ong mat ngin im ki jing im ka ba thamai hau kris ka jing ruai ka ban ai ha preng jong pi akan ki por kalong ka bor kasnam Pikwa banyolat nakapo dan bor haksnam lada piwat bor jing pen shoy banjo dan bor bapla hakasnam ban lat na jing meng bat jing kwa birthday dan bor haksnam wan ban sai khuj hakawa kalbari don bor bapla hakasnam don kabor bor batre pla hakasnam kalbari don kabor bor batre pla hakasnam kodor kalbari lada pikwa ban kamle yakayor don bor haksnam ban kutito bia hawa bakodor don bor bapla hakasnam shakri yu Jesus imbang jukun don bor haksnam benait kajing imban shakri yu try don bor bapla hakasnam don kabor bor batre pla hakasnam kalbari don kabor bor batre pla hakasnam kodor kalbari don kabor bor batre pla hakasnam kalbari don kabor bor batre pla hakasnam kodor kalbari hakasnam kodor kalbari na benta burom play amen nga ai khublai ye Mr. Anderson James Jerwa rengkat bat ki perlok jong I ki bala ai gitu ki jing ruai ki balong ke jing kerku naga benta jongi ki ba ai mensim jongi ki ba kta yangi hoi ki sur ki babang bat ki kentin jong ke jing kerku ke jong blai ai bagini ki jing ruai kan long ke jing kerku yangi kum ki bangai bat ya phi ki perlok ki basngap to blai nang kerku ye ba Anderson James Jerwa rengkat ke ying kesem hoi nang pendon kam ya phi nam ta ke burom jong u hakaban ruai rok pendon burom yu hoi rengkat kini ki perlok ki jong phi te mentangin poi sekawe pat ke benta jong ke jing sekri hakabangin yo snyo ya ke kubor na ke tien ke jong blai ke kubor na ke tien ke jong blai kalong na ke kitab Isaya gitu ki benta ngala pulen do basdang kalanong ke bakhat lai bat ngan sim tangi ke to ke khot ke bakhat woi tien ki ba ong kumne tengan pensitom ya ke perthei namar ke jing sneu jongki bat ya ki baman namar ke jing bam hok jongki ngan penwai noru ya ke jing le kraw jong basarong
bat ngan penpo ya ka jing le meng jong uba I sherkei kata ka de ka bentan ka ktien uplay ka banga kwa ban kren hapdeng jongi ha ka ne ka por u Isaya ubalat ho ya ka ne ka kitab u de kon u Amos umde u Amos unang ito lapan rewe pad u Amos u Isaya u yato lapa ha ka por ka jing sanshar jong sim Usaya usim Jotham usim Ahaz bad usim Hezekiah jong ka Juda ha ka century ka baprat Hashwa ka jing wan Ukris kata ka jing yato lapa u Isaya kalong ka banangkong kat kum ka ni ka dekat ublay un pensitom ya ka perthei ublay un pensitom ya ka perthei ublay uong un pensitom ya ka perthei hang ni ka theo ya ki breu ki basyong ha ka ni ka perthei kane ka jing thola pa u Isaya ka theo karpang ya ki breu jong ka Babylon ka theo ru shalandet jong ka Babylon kabamot ya baro kibreu kibadon hakaleng saudong jong kane ka perthei bat kane ka jinge thola pa Isaya ka thewru ya kibreu kibandon hakapor ka jing sanshar u antichrist kiban sha eno hadin bau Jesus Christ ula rong no ya ka balang ka jong una sla jong kane ka perthei kadau bau blay upen sitom ya ka perthei ong ka ktien blay kalong namar ka jing snew jongki ka jing snew kadon ha ka ne ka perthei nadu bale pop u adam bat ka im bat ka ne ka jing snew ka hiar pateng hangi bat ka hiar pateng hakibriu baro ki badon ha ka ne ka perthei ka jing snew jong ka perthei Babylon kadai ka jing mane blay thau bat ki jing snew ki babun ki jing seoba jong ka to ko por bat ka jing snew jong ka perthei ha ka por u ile jaru ki don ki kon Israel ki bala phaidin nau blai ki ba mane blai thau bat ki jing snew ki babun jaj ki badon ha ka to ko por ki jing seoba jong ka perthei ka jing snew jong ka perthei menta ka bangiyo I bat ki bangiyo snew dala ki skor kalong ka jing kren ki breu ya ki ktien ki basniu ka jing penyap breu ka jing to ka jing lote ka jing di buai kum ka kiat bat ki drugs ka jing penhap khon ka jing auria ka jing shongkha bakla kan thei bat shenrang pra shenrang ka jing thombor ya ka long ren yeng ki kan thei ki khna ka jing khayi ya ki breu bat ka jing khayi ki de khot met jong ki breu ka jing klim ka jing bishni ka jing yashon ka jing le shiyeng shisem para marjan para breu ka jing le ka wei ka jai ben reu bat ka wei bat ka jing bam sap ka basher khei ka badon hakaleng saudong jong kane ka perthei bat ki wei de ki jing snew bat ka jing snew hakapor ka jing sansaru antichrist kanang kampalat bonsha banya ka jing snew ka bangiyo I menta kabaar pat kamat hakane ka dekhot kalong ublay un pensitom ya ki beman ublay un pensitom ya ki beman ublay uong un pensitom ya ki beman hangne la kedeu kerpang ya ki beman ki ba ublay un sa pensitom ki beman ka theu ya ki breu ki bale ya ki kam ki ba baman bat ki ba im ka jingim ka balong persya ya ka jing hikai ka ktien ublay ka bamot hi persya ya ka mon ka jong blay bat ki dei ki breu ki bam shapting ya ublay bat ki bam burom ya ki para breu ki jongki kadau ka ba ublay un pensitom ya ki baman kalong namar ka jingbam hok jongki hangne la kedeu kerpang ya ka pop jongki kata ka jingbam hok ka jingbam hok ki baman kalong haki ktien habakim kren hok hanrai ki kren ya ki ktien ki bathok ki basyukor bat kile ya ki kam ki bam hok bat kita ki kam bam hok kilong ka jing ban beng
Kajing leben ya kibarit ya kibatlot bor. Kajing bam ai ya kahok jong kiwei. Kajing knino ya kahok jong kiwei. Kajing sensar bam hok. Bat kajing bishar bam hok. Hakapor jong ka Babylon. Ka banben bat ka leben ya ki kon Israel. Bat ngiyoi hakapor u isayaru. Kadon kajing leben bat kajing banben ya ki barit. Ya ki batlot bor ya ki kon swet kiriu kentei. Bat kajing bam ai ya ka hok ka jong ki. Bat hakapor ba on sensar u antichrist. Kan jur bah ka jing bam hok. Hakaba kan jur bah ka jing bam hok nakaliang ka jing sensar jong u. Bat nakaliang jong ki breu. Kan don ka jing ban benye. Kan don ka jing le benye ki breu. Kam tam ye ki to ki bam kongo. Ya ka jing kwa ka jong neu antichrist. Ublayun pensitom ye ki breu. Namar ka jing sneu bat ka jing bam hok jong ki. Namar ba ublay u isi bat u bitar ye ki kam sneu ki kam bam hok. Namar ba u long blay ba ko ju ba hok bat u ba shisha. Ublay u lapan sitom ye u adam ye ki im. Haba ki lepop ye u da ka ba ki bam. Ye u so u bala mana ye u bala kang ye ki bambit ban bam. Bat kitang subam kila lepop kila penken ye ko hukum blay u la beno ye ki naga keper eden. Keper ka besuk ka bekemen ka bedap ka bebiang. Bat kila du ya ka jeng suk ka jeng kemen. Ya ka jeng dap kerhai jong ka keper eden. Genesis lai lenong ka dekot ka ba arthur lai. Bat ublay ula tim ya ka kendeu. Namar ka pop. Na ka benta ubreu. Bat namar ka di ka jeng tim. Kawan ka jeng jenjar ka jeng bat ki jeng pang. Bonjat ki bama bat ki ba syurkai. Ublay ula pensitom ya ki breu. Hakapor ka jong Noah. Namar ba ka jing sneu bat ka jing bam hok jong ki. Da ka jing slay Bat barok ki breu ki layap lut. Bat barok ki jing tau. Laino tangun Noah bat prangut. Lainau tang Noah bat ki kun jong u ki don prangut lembat sijur. Ki jing tau ki baim ban penne ya ki jing tau ki baim ha ka ne ka perthai. Genesis nriu lenong ka dekot hado ka bahnyau ka lenong. Bat ka mariang ru kala keladur na ka dau jong ka jing slay Ublay ula pensitom ye kinong Sodom bat kinong Gomora. Namar ka jing sneu bat ka jing bam hok jongki. Da ka ba ublay utang ye ki da ka ding bat ka kendok. Bat ki breu kila yap lut. Bat baro ki jing don jing em kila ingkong lut. Laj im setang ulot bat ka ying ka jongu. Genesis kat pralanong arpusan. Ublay ula pensitom ye kinong Egypt. Yau paro bat ye ki pat nong Egypt. Daki klam ki babon jaj. Namar ki kam sneu. Bat ki jing le bam hok ki jong paro. Ba uban ben bat ule ben ye ki kon Israel. Bat pelaj ye ki bakin mi nari Egypt bakin le syakari kanan. Haka bakin yo ban mane ban syakri laj lo yau blay. Exodus kalenong ke bahnyau hadu ke bekat kendai. Ublay ula pensitom ya ke Babylon. Ke Babylon ke bakrau ke badonbor. Habau lesya ba on job thma ya ka da kinong Assyria. Hadin kata la job thma ya ka da kinong Persia. Bad hadin kata la job thma ya ka da u Alexander bakrau. Ubangi yatip baro. Bad hadin u Alexander ke burom bad ke jingkrau. Jong kene ke Babylon ke ladu bad ke lajano. Ublay ula pensitom ya ki kon Israel. Habakile kam sneu, habakile bam hok. Daka bau soyap ya ki. Bad uai ya ki haga kti kinong son ban penyap ya ki. Bad ban ring merau ya ki syakiri ki jongki. Ban pensitom ya ki. Ki prabenget ki paralok. Ublay u pensitom ya ki breu. Mentah nado kine ki por baladep bad mentah.
upen stom ya ki breu hakeleng saudong ke perthei da ujumai da ka jing slay da ka eryong erngit ka nem sniu ka jing yap them ki klam badda ki jing pang ki bama bad ki ba syurkai ki ba mi na ka por syakapor ban ngiyo i menta ki jing slay ki don hakeleng saudong ke perthei syakiri ki jaka ki bampat jujia hanrei ki lajia hakine ki por jongi bat kum juru ngiyo i ke jing pluk klau ke jia menta hakeleng saudong ke perthei omdon mano batang hanrei namar ke jing klut jong ke sun beneng kine ki la shu pluk hi da ke jing yetengku jong ki prasla ki la shu klut hi ki la shu pluk hi da ke jing klut tang ba kane barok kadei balai ke jia kane ke jing slay balai ke jia kane ke jing ing ke jing pluk ding ke jing pluk ki klau hakeleng saudong jong ke perthei kadei na kadau jong ki kam sniu jong ki breu hakaba ki lapen sniu ki lapen jot ya kane ke mariang ke babha ke itnat ke blai ula thau ula bu na ke benta jongi menta kane ke jing pang klam covid khat khandai kalong ka jing pensito mu blay ya barok ki breu hakane ka perthei bat barok ki breu ki jenjar lut nado ki beruspa ado ki beduk nado ki banang ki bastan ado ki bam don jingnang jingstat barok jenjar lut namar kane ka jing pang klam covid khat khandai hoi ni dei ban sniau thu ki pra bangai kane ka jing pang klam kamwan nau blay tang bau blay usha bakan wan hakane ka perthei namar la dau blai umsha bakan wan kanomwan hakane ka perthei namar bau blai u control ya ka benang sejrong ya ka kendeu ya ki aka baro ki badon haki bat ya ki ne ki jingjia ki badon ha ka perthei omdon ki betep kumno kane ka jingpang klam covid ka sedang bat nang no kami Kidon ki baong ba kami na kimrat. Bat menta ki babon ki breu. Hakeleng saudong jong ka perthei ki suba bat keno ba kami bat kasdang na China. Kalik na kata kalap ka jong ki tangbang impatla ban ong hado kano kolong ka basishan. Tat hado banda tokit da ki bor jong ka perthei. Tangbau blay ubayo ilut. Bat ubatip lut, utip nang no kasdang, bat kumjuru blay utip, mano basdang yakan. Omdon mano kibalaban buri na ublay, bat ublay unsa pensitom, yakibriw kibadon kti na kadaw jong gane kajingpang COVID kat kandai. Namar kalapan yap da ki million ki mensim. Hakeleng saudong jong kene ke perthei. Kamat kebalai. Hakane ke dekot. Ublay un pensitom yakiba sarong. Ublay un pensitom yakiba sarong. Kaktiin ublay hak deru. Kakedew karpang hangne yakiba sarong. Kajing sarong kalong kaway na kipop kabaw ublay u isi u ijli e. Probab pra katlay. Kan reu batsan ka dekot. Kani ka pop serong kasdang nau soitan. Uba serong bat meng namar baulong bestatam. Uba bahabriu tam bat uba janay hakiliang baro jong ka jingim jongu. Na baro ki jing tau. Bat namar kani ka jing serong ka jongu blay upan sitom yu. Ula be no yu na beneng sya kani ka kendew. Genesis Isaiah kat saulanong ka dekot kat ar. Bat kitab Ezekiel arhu pralenong kadekot kebakat nyo. Usoitan upen syoy yakiim. Bamakarukan serong kan meng. Namaruong yakala da kabam yaw tau so ubau blay ulamana la kang bambit ban bam. Kan longkum kiblay. Bat kan tip yakababaha bat yakabasniw. Genesis lailenong kadekot kebasan. Keim kalangop hakane ke jing pensoy ke jong soitan. Kakwa ban longkum ki blay bat bakan tip ya ke babha bat ke ya ke besniu. Kalabam yaw neu so adong.
Bat kala ayau Adam ru tengah jongkam. Bat hadihin bakila debam kala start sisa. Namar ketip ya kababha bat ya kabasniu. Kani kapop serong jongki ki prabengai ki perlok ke hir peteng hadu hangi. Menta bat haki briu barok ki badon hakeleng saudong jong ke pertai. Ki don ki briu ki baserong namar ki long ki baruspa. Ki don ki briu ki baserong namar ki long ki bastat. Ki don ki briu ki baserong namar ki yo ya ka bor bat ya ka borom hakakti jongki. Kakti nublay ka ong baki donru ki basarong riu blay. Namar baki kam don bor ki kamla. Ki kam snew hok yalade. Bat ki kam snew don bor ban ki we haka jingim bakanjam sim. Ki briu ki basarong bat ki bameng. Kim snew don kam yaw blay. Ki kren ben yaw blay. Kay ka baki don. Bat ke baki ki yo ki snew bakade ka jingla ka jongki hi. Bat ka jing tray shitom jongki. Om day ka jing ai bat ka jing garku ka jong play yaki. Bat kim salia kim sunyo yaki para breu ki jongki. Ki breu ki basarong bat ki bameng. Kapau hakiktin baki kren. Haka baki kren kraw. Ki kren he bat ki kren ben yaki wave. Bat kapauru haka jinglong jingim. Kabaki im. Bat kapauru haki kam jongki. Haka baki le kraw bat ki le meng. Namar ki snew ba omdon mano ki balaban pendem yaki. Ublay un penshitom yaki briu ki basarong. Bat ki bameng da kabau pendem yaki. Bat penwai yaka jingle kraw. Bat ka jingle meng jongki. Kata kamot upen hapo bat upen hap yaki. Bat upen kut no. Ya ka jing serong. Bat ya ka jing meng ka jongki. Ngikan mau yaw sim Nebukadnezar. Jong ka Babylon haka kitab Daniel. Ulong sim u bakraw ba donbor. Kahima ka bakraw ka ba donbor ka bakraw. Uniu sim Babylon udon ka jing serong. Badu ong ba ka Babylon ba kraw. Kadai ka ba ulatay. Da ka jing kraw. Ka ba ulatay da ka jing kraw ka bor jong u. Bat na ka benta ka burom jong u. Batang mariadap kren yakini kiktin. Kiktin serong ki jong u. Ublay ula ong yaw Nebukadnezar. Ublay ula ong yaw Nebukadnezar. Ba kahima kalalay no nami. Bat kumtahi la beno yu una kibriu. Bat ula syong lembat kimrat. Bat ula baam plangkum kim masidap. Tat hadu bo untip. Bau don ublay uba don bor. Uba kraubor. Uba sensar ya kihima, hakihima jong kibreu, bat ublay, uay, yano bat long unong sensar, kat bau imin, ui mon bat ui bit, usnyaw bit mau. Bat ngakua ban yatu yapi, syapang gane ka jahat Titanic, atray baro nangingi yatip, yakane ka jingjia syapang ka jahat Titanic. Kabalangam no haka Duriau Atlantic. Utray jong kani ka jahat Titanic. Ubakarteng u Thomas Andrews. Ulathaw ya kani ka jahat kabahe kabakraw kabaskem. Kabalabyang lot na dong syadong. Ban ngilayo i. Bo nangingilayo i. Haka film lamba kani ka jing iya kani ka jahat. Haka snem ulathaw haka snem kat khandai spa kat an. Bat kani ka jahat ka plan ban mi na Southampton jong ka ribilat. Bat ban le support New York jong kri Amerika. Kidon kumba ar hajar aspa ar pulai ngot kibreu kibasyong haka ni ka jahat. Kani ka jahat ka yaj haka Duriau bahe bakraw
ke Duriau Atlantik. Bat haswa ban mi kene ke jahat ladon bakeliau Thomas Andrew kumne. Me perkhat kumno Thomas Andrew hato kene ke jahat kanom la su ban ngam hapo ke Duriau Atlantik. U Thomas Andrew u jubab ya kita ki bakeli. Wong kumne wong wat u blai ru lada u kwa ban pengam ya kene ke jahat unom la bat hakata hai kesngi ki prabengai ki parlok hakapor khat arbeji men mit hakakat sau terik jong benai April khat kandai spa khat ar ke jahat kelaya tengko ya u yau tha u behe u bedon hakat Duriau bat kelapat kala sedang ngam bat kala sedang ban ngam sepok setrai jong ke Duriau ki breu ki balayap kilong si hajar sanspa kan nyongut lembat kila dulut barok ke jingdon jing em jongki hang neng yo iu neu Thomas Andrew usarong ukop wat yo blai wong u blai rumla suban pengam ikan ega jahat hanrai tang maria kut kiktin ke wan ke jingjot ke jing penyap ublay ya ke benta bishar marmar upan sitom yu mauru yap jelop hoi rengkat kini ki sihajar sanspa khat nyongut hado mentaru ya kiba serong ublay upan sitom da kaba upan dembat penhap ya ki naka jaka kabakidon lada ki serong ya kaspa kabakidon kaspa ajongki kan sehir batkan sedu lada ki serong bakilong kibadon hakabor bat hakaburom kin sahab bat kinomlong asu namar bagaktin ublay probab khatway ar khan reu khat phra khat ar khundai ar pulai Jacob sau shipeu nongkong Petros san reu kayathu kan nong rem ublay kalong yakibasrong on penhap on penhapo on penwai no hanrai ki bas nyaurit ublay un penkiu un kentiu ki sajrong hakapor ka jing sansaru antikris hadin bala rong no ya ka balang ka jing sarong jong u bat ki breu kan long ka bakam isher khei susu hadu nyau snem ka jing sansar ka jong u Daniel nyau arpusa arpunyo bat ublay un sapen hab yu un sepenwai no ya ke jing serong ke jong new antichrist bat kinong bot ki jong u bat on sebret yu sekata ke dujok ublay ki prabengai ki parlok upen sitom ya ki breu simet upen sitom ya ke jai benriu haba ki les new bat ki le ki kambam hok bat haba ki serong bat meng yeladi haba ublay upen sitom ya ki breu ki matang ki jenge bat ka jingim ki im ka ba jenjar ka jingim jing jenjar ka jingim jenjar kami na ka daw ka jing pensitom ublay na ka daw ki kam sneu ki kam baman ka jing bamok ka jing serong jong ki breu hakane ka perthai ki breu kin like na ka jing pensitom ki jong blay de ki rukom ki ba per dei tang haba ki la kala ka bamot na ki pop ki jong ki bat ki penrit yalade hakmat jong blai haswa bengan penkut ngakot yanga bat yangi wei pi wei ki bayo snyau ya kane ka khubon na ka khtin ka bakhut ka jong blai tongin yit yalade shimet yong ila kren ki khtin sniu ngila kren ki khtin thok ki khtin syukur lese ngila le ki kam sniu ki kam baman ki kam bam hok bat lese ngidon ka jing sarong bat ka jing meng kom tau blay wong yangi ngidei ban kela ka bamut no lamda kom ta phin jot no ong jisu to kela ka bamut lamda kom ta phin jot no ka gospel Lukas khat lai lanong ka khot ka balai bat ka khot ka basan bat kum juru ngidei ban wan kamat jong blai da ka jing penrit yaladi
Bani thu bangim long ngim don naladi. Bat ngan ong ye pi ki prabngai ki parlok ladangi kloi ban kela ka bemut. Ublay map ye ki pop ki jongi. Bat kasna mu Jisu kan penkhoi. Ye ki pop jong kita ki balangai hu. Siti nang kong Yonis iway kendai. Bat habangi penrit ye ladi hakamat ublay. Ublay isnei pat yangi. Map ye ki pop jongi. Penkhia yangi shimet ke jingpang kemensim ke jingpang kemet. Bat penkhia ye ke jingpang jong keri bat ke jait benriu ke jongi. Bat hangta kanwan ke jingkemen yangi sacisin pat. Bat hakane kapor shua bengan song ngakot ya pi ki bayo snyo ya kani ke kubor ki prabengat ki parlok lada pikut jimut shisha ban kela kebemut ban IT thamai hau Jisu ban penrit ya ladi hikmat jongu ngakarpat ya pi bapin penbot lem ya kini ki jing duai ki jonga ngin ya duai lang hakane kapor. Try Jisu ngiwan hikmat jome. Hoj atrai Jisu melapan sitom ya ke pertai. Nado ke por ke jong Adam ke im. Unawa ke Sodom ke Gomora. Haki por ke ba mensua. Bat hadu menta me pen sitom ya ke pertai. Haba me pen sitom ya ke pertai ki breu ki sem jing ki jinjar. Bat menta atrai Jisu meyo kajing jenjar jong kibreu hakaleng saudong. Lembah kajing slay lembah kajing ploding, lembah ki eryong erngit lembau jumai, lembah kajing kinem snew, kijing pang kibama kibasyrkai kijing pang klam, bat kane kajing pang klam kowit kat kandai kelapan jenjar yang ibaro. Nado kibarit, hado kibakraw, nado ki kelung, hado ki teman. Traim kene ke jing pensitom ke jome mesya bagene ke jinge me ailat ikene ke jing snew kinwan hakane ke pertai namar ke jing pensitom ke jome yangi kibreu namar ki kam snew ki kam baman ke jing bam hok ke jing sarong bat ke jing meng jong kibreu hakane ke pora trai manu ki beyo snew ikene ke khtin ke jome Jisu me ong yangi to kala ke bamot lamda kumta pin jot no hakane kapor ngiwan hakmat jome ban pan map na me atrai ladangila kren ki ktin ki basniu ladangila kren ki ktin thok ki kren syukor ladangila le ki kam sniu ki kam baman ladangile ki kam bam hok ladakadon ka jing sarong ka jing meng hakadonut ka jongi isnei ban map yanga yang ilang barok ko try way piway ki bakloy ban duai kini ke jing duai map yangi ai bakas nam ke jome Jisu kan sai pen khoi bangin long ki bakho ja khamat jome bat habangi kala ke bamot men weng ye ke jing pen sitom yangi shimet bat kum keri bat ka jait ben riu hi bat ye ke pertai hi Tera Jisu pendap ingi daw mensi mu jome. Bangin yo kabor hakaban job iki jing pensoy. Ki bawan ban pensoy usoitan ba ki jing pensoy ban pensoy ingi ban le kam sniu kam baman ban serong ban le ki kam bam hok. Hoy penkup de kabor ingi way pi way. Yarap ingin kut jimut. Ngin imban le tangi kaman ke jome. Namar kata ka pensniu bahaya meu play. Batman weng ye ke jing pensitom hakane ke pertai. Ye ke jingim simet bat ya keri ke jai benrem. Tera Jisu isnei ban pediang ye kini ke jing duai ke jonga. Hoi kerku ye ki benta barok jong ke jing sekri. Kerku ye ki program barok. Kerku ye ke khtin ke jome. Kerku ye ki prabengai ki bayos nyong. Kerku iwei piwei ha ke jing kot jing kia. Hakikam ha ke jing pulih. Kham tam ha ka jing long mensem kinang im ka jing long mensem nang klain ka jingai kerkulang ya ki parlok ki perjor ki bayo iyo snyo ki ne ka ktien o ki bayo so lang ha ka ne ka program ya kiru kin yo ka jing ko jing kia kerku ha ka jing tre ki kam ba kiru kin im ka jing long mensem kin klain ka jingai map ko try ki like ki let
Sim keburom seme nabai kini ngipan hakerteung Jisu nong penim jongi. Amen. Tau belai unkarku ya kibanta barok jong kajing syakri hakane kapor. Bat tau belai unkarku ya kaktin kabakut kabaim bat kabadon bor kajongu. Kabangiyos nyau hakane kapor. Bat ngai ku belai ya i organis i mastar Ricky rob lang pengrob. Ngai ku belai nong ilam jing ruai mastar Daniel nong beri. Ngai ku belai ba Kevin ba penbit penbiang ya kasau. Oh ye ba wan rab bari perlok ki ba wan yerap ban ringi kani ka video. Pila pendep ya ki program ki ba kebalang kelak benset happy. Ubleu nang kerku ya pi ha ka jing ko jing kia. Nang kerku ya pi ha ka jing suk ka jing kemen. Oh ubleu kerku lang yang ki prabengai barok ki ba ya so lang ha kani ka jing syakri. Bat ki ba yo snyau ka ktien ka jong blai. Bat ya piru ki perlok baro. Ngin ya penuai no ikan ega jing syakri lang yo blai. Ngin ya ruai de ka jing ruai ka basan spa arpeusan. Ka jing ruai ka basan spa arpeusan. La nyau ki klor la nyau siap ka pop jonga ka tam. Ka jing isnai jing map ublai kat kini ka pendam. Ngin ruai baro arti lagi dekat, kajing ruai kebasan spa arpeusan. La nhau ki klor, la nhau usyam, kapom jonga katam. Kajing isnei, jing mam ublei, kat kini kapendam. Jing kmen bakra batut kajing aye. Jing kmen bakra akajing itba umlei. Manasipol ban Magdalen kilayo manami. Mikularu ban mamyanga atrai ba isnei. Jinkmen bakra batu dajing aye. Jinkmen bakra akajing itba ublei. Tongin ya penuai no. Ha ka bawai no tu airo ka jinga e utrau nong penim jong yu Jesus Christ. Ka jing i ka jong blai pa na bom jukut. Ka jing slok ka jing pentengen ka jing pensai bor mensim bakoi. Tu ai ba kenilai hawe blai kin sa ban ngi kum ka balang jong me hang ni hamal ki. Lembat ki banget ho ki perlok ki bayo i ki bayo so ki bayo snyo ka ktien jome. Hoi lembat ki riu nget, ki riu khoi ki badon saudong ke perthai. Nado menta sidus ki bom jukut ru. Amen.